Zai simpat pedang sumbalang ini baro ketika step ekabangi shipor ngin penlet laki jong ki jimot jing perkhat ban snap ban shashkor ya tien ke jong belai ayu bakadan ban keren pedang jongi ning bagani ke step kabenta na tien ke jong belai ekabangi nginyo abanya pusan lah kini ke por kamlong nakashiti ke baar ke jong Paul apostol sha u Timothy kalanong kabaningkong kadekhat kabahinyo tin jong belai ka ongum ne namaru belai sim la ai hangi kamen sim ka jing shep tiang henrei ka jong ka bor bat ka jong ka jing ye bat ka jing le atka pi hagari ka perthai ka bamenta ka badap ka jing kala bawan ki jing hikai ki ba pher kiba thamai na kapor sa kapor kiba juktik kiba jupin thame kiba jupin khi ika jinget ke jongi apeng sibun kini ki kijing hikai kiba don ni kabor ban kring ki brio ban don ya ka mensiam bat ya ka jingle adakar kalong ka don kam hadu kata e Tikum ta ne kashti ka baar ka jong upol sha u Timothy upol hani wanra katno ka jing don kam ban don ya ka kamen siem jong ka jingle adkar pi kane kamen siem jong ka jingle adkar kadai kata ka gift nila banong ka ba ublehi u eyes ngom hana ka banta jongi Upin kan mau ingi ba kijing shep tiang ba kijing krumar kim dai ki ba wan nau belai ya umen sim jong belai ai ki bukum kita hangi henrei ka ba u belai u ai umen sim jong belai u ai galong ka bor tak tien no yang power namta ka jing it bat ka bor ka bangi min la ban te la kam yang dia kani kan khot kani ka benta na tien ka jong blai kalong kum kata kanong rem na ka benta jong ki banget kum nu bakila ban wat ya kalenti ka jong ki ha kani ka perthai ka badap la ka jing kurma hi kani ka jingmut ban le adakar da ka tien nong wai ki ong sound mind ani ka sober mind kadi kam thau e tai kata ka jingla ka jongi ban sngo thu eki ai henrei kani ka don kampalat kata kalong habangi don ni kamen sim ka ba adakar niyo ya kata ka jingsuk ka badan hapo namta ki eki bani yo i ka shai ngimdan ka jingklumar badru ni don ni ka jingsyam phang kabaya rap yangi kumno kum ki banget ban pinnya per hapedeng ka jing shisha ka jing bom shisha ya ka jing long pinget bade ka jing long khoi bat kumno ila ban penseng me pensan ya kane ka mensiam jong ka jing le adakar makata kalong tang lada mensiam ublei ushong po jongi amar mensiam jong belai udai ma u ubayalam yangi shakijing shisha baro yakta ka bangi la man shem na gospel ka bakat kum yones ka nong bakhan rio khat ka bakhalai te ban sngo thu ban dan yini ka bor ban la ban pinya per ka bada khtin nong wangi ong ka discernment idan kam ya ka jing yarap ka jong mensiam jong belai pat kani ka jingla ka jongi ban discern kan yarap yangi ban sngo thu ye jing hikai ki babakla ban sngo thu ye jing shukor hai ki bakin ja mensiam pat ka yarap yangi kumnu ban sngo thu ya ka ktien ka jong belai ha kani ka jok ka ba menta ka ba dap ka jing kila ban sngo thu ban ithu ya ki dap ki jong ka por Teu Jisu hi dala de u ong
ya ki sinran ki jong u gospel ka jong u Matthias ka nong ka ba arpsau ka khat ka ba sau pa hadu ba sau ka ba tai ngi kumno ba hi de ban long ki ba yai khmi ki ba up khmi ki ba pet ki dak kishin khnang mangin itho hato kata kaya kajingwan pat ka jong Jesus Christ ka jan ni em te kumno ila man penan kam nani ke iga bangi ila man so thu limba gane kumno ila ban yo ya kane ka man siam jong ka jinglong adaka ka baning kong ide ban pen million ban pen seng pen san ya ka jing em ka barenti ha ka jing duwai man la ka sngi man la ka por man la ka step ka jing em ka jongi iban ya em ha ka jing duwai nama balai ni ka jing long renti ka jongi haban duwai ka penya jan yingi bat u balai bat um siem u jong balai ba ai ka jing start ba ai ka ni ka bor jing smot hu u shong ka po jongi ataka ba a nila ban pule ya ka ktien ka jong ublay da ka ba tre shitam taman shupule ya ka tang bandap hangi de ben da tre shitam ai la ka jong ka bor ban the ela ka jong ka man siam ha ka ba nila ban sngong tho ayu ba tho ha ka ktien ka jong ublay ka balai ni ban long ki ba kloi ban wan ya ka jing hi kai lam jong ki bla kham san si kham tam na pleng jungi ni don ki bla kham khna bara ka jinget ka jongi ngim pat aslam bangi pedang yu kris ti de ban ki ba kloi kum ka ta ka por ban yet ban wat na ki bla kham san na ki teman basan ki pastor ki rang ba balang ban no nang nuru ki bla don ka jinget ka bla kham scam mình yết người ta cái chính xem phăng ya cái tiền cái dòng play bất cứ sao bangin sumari la cái dòng cái chính một chính bật khát cái dòng ni ya cái donut cái dòng ni kumbala keren ha cái devotion cái bala dep kumno bengin la ban bo iki ki ba bha cái chính một bật khát dòng ni te kum taru kalau ngabadon kam baya cái chính một chính bật khát cái dòng ni ka download ka jongi ngin sha be kita ki jing kai bakla be kita ki jing kai ki badan jing pen thame ki pen thame ni they know I guard our hearts and our minds but ka bangila ban le ka ta long ka bang wat ki jing sha jong ka tiem ka jong ple te gum ta ka ni ka parthei ka ba na kapor sa kapor kapasukala kadap da jingkala minnem da kumway lashay da kumway minta da kumway kalong kabadon kam ingi bangi ngente yala de ha unong rem baskem balong chris nong pen emjun kumtagin shashkore ke jingkran ka jong pol bo ong bangi de ban don ya ka man siam jong ka jing ye jong ka bor bat jong ka jing le adaka khang ye ka bangi in la bangi le persa ihbun ki jing le ki badon asla jong ne khndo kum ki khun kristan wa ka tien ka jong bre hi ka ong bangi mi shimi le persa ya ka snam bare ka do ende ye ki balong kinja man sim ki badon ki kinja baneng te kumta Ling bado man siam belain la man le persya kita. Itu belain kerku ene ke jing sam ke jongi ke jing shashkor ke jongi kitien ke jongu ai bakan shang raunut jongi ila penan kam ya ka nakabenta ka burong ka jongu. Ubelai un kerku na ta burong jongu. Amen. Ini le lang kama jong belai ke jing duai. Kumne para belai ya snow kitien ka jongi ling ba shakri jongme Ingej kem ken ablay bakade jing pasyaw ka jong mehi na ka jong ka khet ka jong me kapalawan na kabenta ka jong ni kan kapor ai ken ablay bakan kren yang iwe pe iwe e ka bangingin la
pandannya ka mensiem jong ka jingye ya ka bor ba ai lingbao mensiem badru ya ka mensiem jong ka jingle adaka nang bangin laban yad nimba ka ni ka perthei badap de ka jingkalan de ka jingkulmar kan ablay abangin tepat patay mamegin ko jisu balong nong penim jungi ba ai boringi patay tang mami ba laro manyalam ini kabinti ko pe snow bukun rati kijing khat karpat bangi pan kini baro agar teng barang tamu jong tribe nong penim jungi Jesus Christ amen.